ngai kublei ya phi kinong pe kia kane ka channel jonga kasingi ka basuk ka bakmen ya phi baro te mentang ngapha ya kane ka khubor singolem sya kitu ki bahayeng hasem jong ki sangut ki basya siat hamukro te hakini kisingi nadu arpho artarik jong ubnai November tel kila syakang ka internet ngimla ban ya penmi ya ki video ngimla ban ya page ya ki social media baper ba penmi na ki channel baper te ya ki jingjia ya ki jinglong jingman bon ngim tip ndrei ngakerpat ya phi ba sengapa share lem ya kane ka video khnang bakan poi sya ki bahiyeng hasem ki basya siat ha ki pulit asam hamukro te kijingkeli bon kimi nakane ka jingjia ba kumno ki pulit asam kila ban yorung hapo Meghalaya bat balai ki pulit jong ka Meghalaya kimla ban yale persya bat kimla ban ai ka jingyada ka bapura namta kinong shnong ha ki thain khaput bat ka sarkar MDA kadai ban sim ya ki jingkit klik kia kane ka jingjia ka sarkar MDA kadai ban sim ya ki jingkit klik halor kane ka jingjia bat ngabu udak jingkeli bahe ba balai ka sarkar Meghalaya ka ong ba ngidon ya ka jingya siuthu jingmut habang ya penbek yu pudusam bat ka asam ndrei balai kidangwan ra kum kini ki jingjia hakaput hato ki pulit kimla se bante lakam ya kini ki jingjia balai kim yale persya ya kita kinong syun ki basyem ya sangut ki mensim ki balui naka jela Meghalaya hato ka sarkar kahun ba kan pen i bakin i ba ki mensim balui kin the linkin kasnam hasurok hamadan bat ladai uput usam ngim klem yo yu uput usam ubapura hato kan mentoi ayu bakin siu sanlak iwei imensim balui tengah perkerpat ya ka sarkar kan sim ya ka jingkit kli ban penbek nok loy ya uput usam kenang bangin yo ya ka jingsuk kini ki klawai jong ka jaj penriu khasi jantia jungi kisim ya kata kasin jam ba kinlong kita kinong yalam jong kari bat ka jaj penriu hadu ban kin IT yalade na kam takari bat ka jaj penriu tengah khot ngawer ya phi baro ki parado prasnam bangin ai ya ka jing ya krisan markliang iwei ngidon ngidei bandon ya ka jing ya suthu jingmut tengah ai kublai ru ya ki seng bhalang baper ya ki seng trimon subha baper ki balano senyang lem nam ta kan ka jingjia hamukro te ngimla ban ya don rengkat ban ya poi rengkat ha kan ki jingjia rei ngai kublai kitbok kitwiang ya ki bahayeng hasem jong kitu kisan ngut kibala mat hau kuli jong kipulit asam siusi ban perkat namarba ka sarkar Meghalaya imat kamdon pulit la syuhab long nong yadari hi daki
paradok parasnam jongi te kalong ka ei kabasul lerang namta haka jinglong jingman jong ka sarkar MDA ba kamla ban siem ya kataka jingkit kli kaba kum kata kanong peit kanong jungo yangi bat kanong yada namta ka jongi nrei kalong kabasenjor hakar kom trekam ka jongka bat imat tetang kini ki kentien bakhendiat ngai kublei ya phibaro kublei sibun